Hini kasngi kabade kasngi baar jong ka jingle kemen shat be Deiñkhlam jong ka senra joai nakal yang kikli nong penya ya kan nyam karukom bakan thup ya udoloi ulang do bat ki wahe wasan nadu udang stam kila sedang ya ka kenya ka kriam bat ai ngu ai damru ya ka siem atnar nang ta hakapor khanda shi tengpan kisau phomut ki dekhot pala shaje na ki nyautli ki dor bar shnang baper ban shim benta haka jing pendap ya ka shat be Deiñkhlam kilayami na la ki jong ki dor bar shnang bandit ra ya ki Deiñkhlam na klau bat pynpoi pat Iawmusiang harengkat ka shat ka kanhoi bat risa lengba ki sur jong ka bom ka buhuri hadian kani ki khon rat Shillong rat kila pynpoi se ka Khnong Blai Loomsooïung ya kita ki Deiñkhlam bat Khnong Blai bala pynpoi Iawmusiang en iaki na ka benta shimet bat ra pat la shai kasni na ka benta ban pendap ya kan yam karukom badangsa kumta hadian kani ki dor bar shnong ki lalit phai kawei hadian kawei hapo ka jingpet ulang do bat ki wahe wasan khnang ban penti kna ya ka jingdon kam ka jingjingai ne social distance kat kum ka hukum bala patha da ka sarkar Iawmusiang kathau pynpoi ya Deiñkhlam na ki rudong và ki pynpoi ya Khnong Blai na ki khon rai na Shillong rai de em lang Iawmusiang euro di Deiñkhlam wa ka Khnong bai kun bon sa mi ke ni yaw nei benta uli ran mas tebus ni yo pendep ya kan yam gadang sa Siang su ong wa gading wan ra Deiñkhlam ni kasngi man go lai bai la nanti ha wa ki khon giriat ya krek lang ki sirup wa bor yong ka ai kam jo la penbiang gi de benta di to wa kam yang kam sok so di siang ngo to ya ki pai ba kium yo ichi benta ki pai ba ki yo pai ki na do ki man ki khon yong ganyam tri ha do kum to ki khon yong ganyam tri ya krek lang ki sirup nei benta oh yo pelai bai larti ya ka be Deiñkhlam sirup ka ai ku ya to ya da ai por yong covid-19 em cái jing karmen wa cái jing to jimot cái jing teli wan ra cái jing sung jing sai kham tam wa wan ra cái wi no sendan penduk ya cái ni Deiñkhlam wa em property yang jinjar wa perkhat yang wi bru ni wi bru nei benta ilai wan heki ekan ai pure ki kam jo la agi e ku blai ga be sam sup yang ki mulong yo ro sa ku be jibon ki ja